Lah ban peit hangne ym don Bible. Ban shim kumne me ba la bun ka dkhot. Mo. Ban ïathuh artat ïa phi shaphang ka jingïaid lynti jong nga jong kane ka taïew ba la dep tang shu dep ban ïalap ha tu ka sngi. Ha te poh Motphran. Bun sien ha ka jingim jong ngi ki briew ngi shait mut beit da kumwei bad kam ju jia kumba ngi mut. Amen. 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 Dei ne em? Mar man ba nga ïaid lynti ha ka jingim jong nga lada nga la lah ban pynkylla ïa no no u briew, nga ïoh beit kano kaba nga pan U Blei. Bad nga la expect kynthik ba ngan ïoh thik ruh. Katto wat u transgender ki wan ban aiti. Bun bah kiba wan aiti ki message, bun bah ki nongwan phah duwai, bun bah ki kam bah kiba U Blei u la leh ha kato ka sngi ba nga la ïalap ha kata ka jaka. Ka view ka la poi sha 1 lak tam. Nga la expect na U Blei ba men ai ei ei ïa nga kumba la ju leh. Dei ne em? Ym don uwei ruh ba don ha kane ka jaka uba ngam tip ïoh ba phi don ba phim ju kylli jingkylli ïa U Blei. Phi kylli jingkylli. Ka don kaba ka jia ha kata ka jingim ka jong phi, phi kylli jingkylli ïa U Blei. Mo, ka expect ka jong nga ka long ba U Blei un ai ïa nga ïa ka jingkwah ka dohnud jong nga namar ba man ba nga jop mynsiem, ma nga jop mynsiem, man ba nga pan nga ai. Hynrei pynban ka la jia khongpong, khlem shym la jia kumta kumba la plan. Kumba nga la ap ïa kata kaba ngan ïoh uta uba nga pan na U Blei. Mo. Kato ka jingjia ha kato ka 1 tarik ïa kaba ngam lah, hynrei nga sngew nyngkong na ka bynta jong Bah Duh ba don ha kane ka jaka, mynsiem U Trai. Lada ym dei ruh na ka daw jong Bah Duh, nga dang sa um dum haduh mynta ïa kato ka kali. Kumba la dep ban ïathuh sha phi ïa kato ka kali kaba U Blei u leh kam bah, ïa kato ka kali ba ïoh ban thied. Man ba nga la ïathuh ha kane ka jaka, ïa ba kito ki jaka kiba die ïoh ban thied ïa ka kali. Te dang ym dei ruh na Bah Duh nga dang sa um dum haduh mynta. Te na ka daw jong Bah Duh ba i pan ïa kato ka kot ïong ai ka number plate. Namar ba ha por ba leit thied ïa ka kali sha kata ka jaka, nga la ïalam hi da ki briew namar ba nga la jong nga nang. Ynda la poi, ynda la dep shuwa ka bnai ba 12 mo. Ynda la poi sha kata ka jaka kaba bakla ka long ba nga ngam nang ban thied. Te ka la shoh tyndep ne ka la jia ïa u ba ka kot original ki khlem shym la ai. U shabi ruh ki khlem shym la ai artylli. Te kumba ong ki pulit mynnin mo nga la leit ban shu kop ban tang ban leit inquiry mo ban leh kumno. Te ki ong u shabi nga ong ai tang wei. Te nga la sngewthuh leh dei kaei kaei baroh. Namar naduh ki ong na ka 10 tarik na por ka kot ka sla khlem poi. Na ka 10 ki ong 15, na ka 15 tarik ki ong lada ym poi noh, phin wan ngin wan shim noh ïa ka kali ngan ai noh ïa ka pisa baroh. Te nga la ap kumta da nangta ka la ïaid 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 haduh ba na ki ong kiba phah post ki ong kiba la leh kumne kumtai. Mo, ka la pynkhuslai bha ïa nga namar ka jingap ka jong nga ïa U Blei ba U Blei un leh ei ei ha ka jingim jong nga don kiei kiei kiba nga pan. Khamtam phi ruh baroh phi tip ha kane ka jaka ba nga ngam don kam don jam ei ei em. Tang kane dawai kaba nga die, kaba nga ïoh ban travel, ba ngan ïoh ban jia lynti ka jong nga khnang ban ïoh shong kata ka jaka. Bad hap siew ruh ïa ka bai wai, bad lada kali ka duh ruh nga hap pynbeit pisa na nga. Wat ka bai petrol ruh nga hap pynmih na nga. Ka la pynsngewsih ïa nga mynta ruh shi taïew. Ki la ong kein mynsiem Tuesday ki ong ka kot kan poi na Tuesday. Katba nga la expect ban poi ka kot Tuesday. Ka long kumba ïuh te nong seng ïa nga, ka shisha pharep ïa nga. Ïa kaba nga shim la. Ai kawei din kawei ka jingeh ka wan ynda nga la dep ban ïalap ha kata ka jaka. Nga expect ïa U Blei ba men ai ïa nga ïa kaba nga pan. Pynban kam shym la jia kumta. Pynban la shah pharep ïa nga ba wat ïa kane ka kali ruh don kiba la shu pynthied. Kam dei da ka syep ka jong nga. Kane phi ba don ïa kane ka jaka phi tip. Ïa kane ka kali la thied dei da ka jingduwai. Mynne kaba dang shong sha jrong kaba nga dang duwai ko Trai. Ngam shym la lah shuh mynta ban ïalam ïa ki khun ki jong me. Ban leit seng shatei, nga la ong pynshai pynshai. Phi ruh ïa dang ka jingeh. Te nga kyrpad ïa phi wan leit shuh bad nga. Ba ngam lah shuh ban wan shaw ïa phi. Leit noh hangne hajan. Tang kawei ba ban shakri pat ïa U Blei. Ba ngam lah shuh namar ba nga hap petrol ban ïalam ïa ki shatei. Nga la shah rem. Ngam lah shym la lah ban bsa khun ki jong me ka lynti ka jong me. Ha kata ka sngi ba la shah pharep ïa nga. Ki ktien ki bym long bym long. Ka long kum ïa kawei la ka dagat. Bad ka la ïa nga namar nga dang rit la shu shah pharet ïa nga tang kane ka bynta wat tang u samla ngam ju ïalam. Hynrei dang duwai la shu ong kong. Phi don jingïadei ïa u bad u lok jong nga tang ito briew kum don. Shah pharet ha shnong Mawpat, shah pharet ha ki shakri jong U Blei, shah pharet ba nga mon ïa ba ïa don jingïadei bad lok jong ki. Ha kato ka sngi ka jia ba kato ka kot ka sla ruh, kato ka 1 tarik jong une u bnai, mynsngi ba ar, ngam lah ban klet, hadien ba la ïap ruh ïa ka sngi ka jia lynti jong nga. Na kawei ka sait, sha ka kot ka sla, ba ki shu la, ki la shu pynshakla. Na kawei ka sait, shu pharet ïa nga ki ktien ki bym long, ki bym long, la long kum kawei ki dakat. Kum kawei da ka dakat, kum kawei da ka, da ka sa kiwei, hynrei Blei ki, wat ki briew kiba wan hangtei kiba ai pisa ïa nga ha ka kti ruh ngam treh, ngam treh mynsiem namar ba ïoh ha kawei ka sngi ynda U Blei u la kyrkhu ïa nga na kine ki dawai, ïoh phi ba phi ong ba dei da ka spah ka jong phi namar hangne tang ki briew ïoh shu shah kumta. Ynda ki wan hangtei ruh da ki ai ka kti jong nga ngam bah ngam ju treh, ngam shim thep shatei. Ka dei nga la ïa lynti ka jingim jong nga, wat la ki briew ki pynsiew bai kali ïa nga ruh nga sngewpoh bai la jong. Ngam ju kwah ba mano mano pynsiew bai kali ïa nga. Ïa ki shakri ki khun ki jong U Blei ngam ju kwah, nga kwah ba ki kylli ïa da ka kali ka bai la jong. Nga ju ïa da ka kjat ba ngan lah ban pynlut ïa ka pisa ka jong nga katto kumba nga la buh. Nga ïa ra pulo nga ïa kjat sha ïew. Na ïew janmiet nga ïa ra biang. Dep na to nga rung sa sha pulo ban leit ban pynduwai ïa kiba don hapoh pulo kiba dih kiar. La mih na to ki jingshah kren bai ka la kum kawei kynthei da kai. Hynrei ngam sngew ei. Aji ade ti. Hato ka sngi nga khlem shym la wan phai sha ïing namar kata ka jingsngewsih namar nga expect na U Blei. Ba U Blei un ai kata ka jingkwah da ka dohnud ka jong nga hynrei pynban kam shym la jia kumta. Nga la shong noh shatei sha jaka duwai mynta te dei. Ba nga la message ba hep nga wan wan wad ïa nga nga don sha kawei ka jaka ba ngan buh jingduwai. Tad ynda U Blei un jubab ïa ka jingduwai jong nga. Nga la shong shatei khlem jaiñ khlem nep khlem bat khlem dih. Nga la pynlut ka jingduwai ka jong nga shatei. Baroh la sngewlyngngoh kumno kynthei briew marwei shong shatei jaka duwai khlem jaiñ khlem nep. Nga shu duwai khmat jong U Blei. Nga phai khmat jong U Blei ong kaei kane kaba la pynlong ïa nga. Nga mut ynda la jop kane ka dei ka mynsiem kaba kordor wat kine ki transgender ki wan ban aiti. Pynban kane kane nga ïaid ka jaka lynti. Ynda nga la ïoh ïa ka jubab. Ka pynhun ïa ka mynsiem jong nga ba nga wan ban phai noh. Kata kaba nga kwah ban hikai ïa phi ha kane ka por. Nga kynmaw U Mynsiem jong U Blei u hikai nga. Wat klet haba ki synran jong U Jisu Khrist ki la dep ban ïalap. Nga tip ïa kynmaw lut. Amen. Kynmaw em. Ynda ki la ïalap bun ki la jop mynsiem bun ki la wan sha ka jingkylla kaba mut. La leh kumno ïa ki synran jong U Jisu. Sha byndi la leh ban thep ïa ki. Amen. La leh thep ïa ki sha byndi. Kata kein ka wan kein hapoh jong nga ruh. Baroh kata ki mynsiem kiba kordor ki wan sha jingïaid, man ka sngi, man ka sngi wan ban don haduh ba ngam lah shuh hap ban hap khot ïa pynshai. Ban wan ban ïarap namar ka shadem ka la pang palat. Hap pynduwai, hap lam praise and worship, hap leit pynduwai ha pulo, shimit shimit da pang mano mano ruh nga hap mih. Ka da i mei sha tang beit. Kumno ki khun. Phi bam de kaei, phi bam de shi sngi, da wan sha ïing. Ngam ju don por ban lam, da wan ka jaka, ka poi da noh sha ïing da kiba ki pynsong. Man ka sngi kumta jingïalynti jong nga. Man ka sngi. Ynda nga ïoh ïa kane ka dkhot ka long kum ban ai mynsiem ïa phi. Ban ai mynsiem. Lada phi la jop ki bun ki mynsiem kiba kordor sha ka hima ka jong U Blei, wat leh kumba leh ma nga. Ban expect. Namar kaei kaba U Blei u plan ha ka jingim ka jong ngi, ym don mano mano ruh ba lah ban change ïa ka plan ka jong u. Amen. Amen. Ngin peit ïa kaei kaba ki synran ki jong U Jisu Khrist ruh ki ïaid ïa ka jingïaid lynti ka jong ki. Ki jop shibun ki mynsiem kiba kordor. Aïu la leh ïa ki, la set byndi ïa ki. Nga ruh nga la jop shibun ki mynsiem kiba kordor. Ka jing ki message kiba wan ban shah kren da ki, ïa ka video ka jong nga, kaba nga buh, ba upload, ki buh hapoh ka pornography group. Ki ktien kiba khlem rai, kiba rai, ki tuk shah ki tuk. It's hard. Kaei ïa nga. Kaei ba. Da lap. Kit kit, da lap kit da lyndang, da lap kit tar. Nga sngew kumta ka sngi, ha kata ka jaka ba nga shong ban buhrieh lade bad U Blei. Nga kynmaw ïa U Jisu Khrist. Shipor u ïakhlad noh na ki synran ki jong u, bad u leit noh marwei ban buhrieh la jong, ban pynlut ïa ka por ka jong U Blei. Kaba pynlong ïa nga ha kata ka sngi, mynno ïa wat wan wad ïa nga. Wat wat. Ynda U Blei un jubab ïa nga ngan buhrieh noh shipor na kiei kiei baroh khnang ba ngan ïoh ïa ka jubab. Ban im kum ki Khristan, bun ki briew ki ong ïa nga ba nga dukhi, bun ki briew ki ong ïa nga ba ngam long bymdei. Nga ïohi wat U Jisu Khrist ha ka bynta dukhi. Kim pat map ïa nga. Hynrei ki la shu pharep ïa nga. Katba nga dang don marwei ha kata ka jaka duwai, don ka jaiñ, namar man ba nga duwai don ka jaiñ kaba nga ju kut, kaba nga ju tap ban pynrit ïa lade ha khmat U Blei. Katba nga dang shong ha kata ka jaka duwai nga ong, Balei U Blei u leh bha haduh katei katei, U Mynsiem Bymman u la wan ban pynshoi ïa nga, kaba pynshoi ïa U Jisu ha ka ri khlaw. Namar ha ka por kaba nga la im bad riew ban im pyrthei, ba ki jingeh ki wan ïa nga, nga ïohi beit tang ïa ka jingïap ban pynkut noh. Kaba last kaba nga la mut ban phasi la jong sha jrong, tad ynda nga ïohi ka dur khmat ka jong ka kmie kaba ka ïeit ïa nga, namar ka jingïadei jong nga bad ka i la long kum shi paralok. Lada ngam don ka la call, ngi ïa mai, ngi ïa shrut, tangba ngi don kata ka jingïadei. Hato ka sngi ruh ka la don ka jingïaleh ka jong nga marwei nga shong, ka jingthngan, ka jingpynjah ka met ruh shaniah, namar ka ïing ki tip ba man ka sngi nga hap buh jri. Hynrei hato ka sngi ka jingkren, ka jingsngew marwei ka jong nga la pharep ïa nga. Kaei kaba nga kham shym la leh. La ong pynïap noh beit la jong kum une U Blei. Naduh pha dang klas 5 la shu pharep beit ïa pha tang ha ka liang ka relationship beit, ta ruh pha bym jied lang. Shu pait ka dur, shu mong ki kti ki kjat, shu at, shu kupta. Da ki shakri U Blei haduh kane ka khyllipmat ba la pharep pha kumjuh. U Joseph te tang shisien la shah pharep ha ka lok jong u Potiphar. Hynrei pha tang haduh kane ka khyllipmat dang shah pharep wat tang u samla pham ju ïeng. Kum une U Blei pha shakri balei pha pynduh pyndkut noh re lade. Kata ka jingïaleh ka jong nga sngew kumba ngan shu mih noh, ba sngew kumba ngan shu ïap. Nga ngeit ba don nongïasaid na ka bynta jong nga. Na shapoh don uta ba nongïaleh hapoh jong nga ba ong kein, lada pha pynïap noh, kumno phan ïohi ba yn sa bishar ïa pha. Kaei kaba nga ong ïa phi, haba ka kutlot ka wan ha ka jingim jong phi, wat ju jied ïa ka jingïap. Lada phi jied ïa ka jingïap, kumno phin ïohi pat ba U Blei un sa kyntiew ïa phi. Phi hap ïohi da la ka jong ka kham khlem, da la ka jong ka khmat ba U Blei un sa kyntiew ïa phi ïa kaba ki shu pharep ïa ka bym dei. Amen. Ka la pynsuk ïa nga ba ngan phai sha ïing. Ynda ngan phai, nga la wad hi da ka lad ka lynti ïa kaba ngan pynïoh ïa kane ka kali namar ngam kwah ba kine kiba leit jingïaseng lang bad nga ba ki kin shu leit da ka kali namar ba kim don pisa. Ba ka dei ka kular ka jong nga U Blei, haba nga thied ïa kane ka kali ruh nga ai shi kam jong ngi. Haba kiwei ki ong ïa nga, balei ba phi phim ñiah ïa kane ka kali? Ong em. Ong mynta tang ka bai petrol ruh ngam don. Ong kumno ngan leit ban ñiah? Tang ka bai kali ruh nga shu travel kumne. Ong kumno ngan leit ban ñiah? Ong nga shu duwai tang kawei, ong to ïa duwai tang kawei ba U Blei un kyrkhu ïa u briew jong nga. Khnang ba ngan bam na ka syep ka jong u. Kyrkhu ïa u ha kiba bun rukom. Ka jingthmu ka jong nga ka long ba ngan ïoh ïa kane ka kali. Te nga la pyrshang kane ka taïew ban phone shatei. Ki la thok ïa nga da kawei hadien kawei hadien kawei hadien, nga la pyrshang kein ba ong ba nga lah ban expose ïa ki namar ki dei ki fraud. Namar ka duk ma jing, namar ki dei ha ka company ki la dei ban ai ka original paper, ki khlem ai. Ki dei ban ai 2 tylli shabi, kim ai. Uwei ong 15 sngi, uwei ong kumta, uwei ong kata, hato ka sngi mynshisngi. U ong 3 baje haduh 8 baje nga shong sa shatei. Ka la pynbitar ïa nga shwa palat, la kum la pynbitar ïa u Saul ba kato ka briew kaba leh kñia, kaba u Saul u beh ïa uto u ksuid. Ka la pynbitar ïa nga ba nga ong ba ngan expose. Ka la pynkhuslai bad baroh ki la sdang ban ïa share ei ei, te ki la sdang ban ïa share kane kaei jong ki. Nga la leit kynmaw shapoh police station ban inquiry ruh, nga la sngewthuh ba kane ka kali kan sa shah ban pynngop, ban pynkylla pynban ïa nga ba dei ma nga ba tuh. Nga leit noh shapoh police station ban leit ban inquiry. Ynda u la ong u pulit ïa u shabi, hangta nga la sngewthuh ba ki la mut ban riam ïa nga, namar ha por ba nga ong ïa ki ban ai na ka kot ka sla, ki ong ba ai sa da pulit, ai sa da ka court ruh, ki ong ngim tieng wan. Te nga la sngewthuh ba kam sngewmyntoi. Hynrei nga lah ban expose ïa ki. Katba mynnin nga dang ïai duwai, ïai duwai ha U Blei. Mynsiem jong U Blei u kren biang ïa nga kein sa shisien, u ong kein, pha lah ban expose ïa ki. Pha lah, phan jop, namar ki message baroh ba text, lada ban ïaleh case ngan jop ma nga. Namar haduh mynta ka message ka dang don ba text ba baroh ki la ong ba la poi, baroh ba la phah post, baroh kata nga lah ban claim ba ka dei ka jong nga, nga lah. Hynrei Mynsiem jong U Blei u ong ka lada la jied ïa pha ban leit ban ïalap shatei ka jaka, hato kine ki briew kin pdiang ïa pha? Hato kin pdiang? Kin ym. Khrist ha ka jingim jong ngi ka dei ka character jong u Jisu Khrist jong ngi. Amen. Ngin ïa shah shitom kumta u Khristan ba shisha. Amen. Ngin shah shitom. Ym kum uta ban ïaleh. Lada u persecute ïa nga, nga ruh ngan persecute ïa u, te nga dei, kam dei ka Khristan. Ka persecution, it doesn't mean that kaba dei ha ka doh. Ka persecution ka lah ban dei ka mind, soul, spirit, emotional. Ha kiba bun rukom ka persecution. Inem. Ki persecute ïa nga, nga lah ban expose ki, nga da persecute ïa ki. Ki bym pat long Khristan. Te kumno ka kmie ïa u Khrist ha nga? Lada ki la kren beiñ, don ba la kren beiñ ïa ha ka jingïaid lynti ka jong ki. Da phi ruh kren beiñ ma ki, phi ruh persecute ïa ki. Te kumno ne ïa u Jisu Khrist ha ka jingim ka jong ngi? Kumno ne ïa? Nga ym mut ban persecute lang ïa ki. Namar ba ki la persecute ïa nga. Ynda U Blei u kren mynnin, ki persecute ïa pha. Pha ruh persecute, ha. Lada ïa ki step phan lah beit ma pha. Hynrei phan jop pat. Katto pha ïalap hapoh pi, katto pha ïalap hapoh mon pran. Tang namar kane ka kali. Ka pisa ka wan. Ka pisa ka leit. Very good. Amen. Ka standard ka jong nga te kam leit em? Ka image ka jong nga te kan duh em? Kan duh. Kata ka jingïaleh kaba nga ïaleh kam pat dei te haduh ka doh bad ka snam. Amen. Te balei kein? Nga text ïa utu u briew, nga ong, nga text ïa utu u ain, nga ong ngan wan pynphai noh ïa ka kali sha phi. Bad ngan ym shim wat tang kawei ka pisa ruh na phi. Ong ai i ba phi kwah palat ïa kane ka kali. Lada phim kwah phi dei ban ai ka original paper sha nga. Hynrei namar ba phi kwah ïa kane ka kali, tangba tang kawei pat nga ngan ong, kaei kaba phi leh ïa nga kynmaw ban ïaleh ïa kiwei. Nga ong kawei pat ruh nga ong hi. Nga ong, nga prophesy. Bad nga thied ïa ka, nga ong ïa ki, kynmaw ïa kane ba nga la dep thied ïa pisa ka group jong pisa baroh ha ka dor kaba 60,000 plus. Nga la thied. Ba phin poi sha kaban tip ïa u Jisu jong nga. Amen. Amen. Shisien ba nga la thied, te phi hap ban phi, u Soitan un ym lah. Amen. Nga la thied ïa ka kali ba ka poi shane, wat la ka paper kam don. Te mynta nga thied ka lad ba nga ïa phi. Ha ka dor jong kane ba phi phin sa tip ïa u Blei jong nga. Amen. Nga prophesy ruh kawei. Nga duh 60 plus, ngan sa ïoh 69 klur tam. Amen. Woo! Amen. Amen. Ma ka jingim Khristan u ju persecute. Khamtam lada u Khristan u persecute na ïa u Khristan, phi mut ïaleh kaei? Utu kren beiñ ïa nga, nga kren beiñ ïa utu. Kumno nga ruh nga long kum utu kein. Amen. Haba phi phim long kum utu, just leave it. Amen. Forgive and forget. Amen. Amen. Ban long kum u Khristan, ngin hap leh ka jingïaleh kaba ong kumne. Haba ngi ïaleh, kata ka jingïaleh ka jong ngi kam dei ruh kumba ïaleh ba ngi dei kiba, ngan ïaleh tangba da kaba tuh. Ngan ïaleh, bun ki Khristan kiba leh, kiba ki ïaleh da ka jing, ki long Khristan da kaba, mo, kata ba u Jisu Khrist u ong haba ka jingïaleh ka jong ngi kam dei da kaba, kata ka jingmareh thong ka jong ngi dei te da ba shu, ba ngi shu, da kaba ngi long kiba tuh, da kiba ïaniang ei. Ka jingïaleh ka jong ngi kaba ngi don the character of Jesus Christ. Amen. Amen. Lada ngi don ïa ka character jong u Jisu, katno snem ngin im ha sla jong ka pyrthei? 2 snem, 200 snem ruh ngin ym lah ban im. Ngim lah ban im. Ngim lah. Nga ngam ju don jingïadei ei bad u lok jong kiwei. Hei, nga ong ïa phi. Ïa ba phi lusha. Wat ma nga khlem leh. Katne shaphang rit naduh dang rit. Pait ka dur ar taïew kam ïoh leit skul. Shu shaphang rit. Kito ki nongmihpat kiba phah rit ïa nga. Haduh mynta ki wan pan map. Tangba nga ong Trai ngan ym map ïa ki. La shaphang rit ïa nga nongtuh. Hapoh mawpat, o ïoh mawpat. Ong Trai, map ïa ki. Te ïoh ma phi te na pdeng jong phi. Phi leit lusha ïa u lok jong kiwei. Amen. Nga te khlem leit lusha, katne nga ïaid. Ka don tam ïa kiba leit lusha ba U Blei un sa sympat. Katne nga ïaid ka jingïaid lynti ka jong nga. Nga khlem shym la bam da ka syep jong u jong u ba nga thied ïa kali, ka dei ba nga pan, ba ngan ïoh, nga pan ban die jaka, 10 sngi U Blei u jubab, ba nga ïoh ban thied. Lada U Blei u pyn, lada U Blei u khang mano ba lah ban plie. Bad haba U Blei u plie bad mano ba lah ban khang. Amen. Ngi lah ban ïaleh. Ka plan ka jong u na ka bynta ka jingim jong ngi ka long na bynta kaba best. Amen. Na bynta ba sniew. Amen. Amen. Wat long kum ma nga te, namar ba kumta ruh long ba shong na U Blei u la ai mon ïa nga. Namar ba ngan, ka thong jong nga ka long beit, ngan jop ïa uto u briew ba la buh ka thong ba ngan plie. kane sngi haba nga pan la ïoh. Te nga mut kin katne hajar ne. La jop te, katne hajar, la ïoh. Ban la twist noh ïa ka jingim jong ngi. Te haba la twist ïa ka jingim jong phi kam shym la jia kumba phi plan. Never complain. Sngewthuh. Ngin ym complain ha ka jingim jong ngi. Ngi dei ban long beit kum kita ki synran ka jong U Jisu Khrist jong ngi. Amen. Ki don ha ka byndi u pyllait. Nga don ha ka byndi, nga la mut ban to ka sngi la ong beit ban pynïap biang noh. Namar ba u Joseph ïaid tang shisien te ban shah pharep. Ïa nga haduh mynta nga dang ïaid. Leit kai beit ki paralok ruh ong beit, dang leit klas, dang leh style. Jia kumno, da dei dang leh style. Kheiñ poh ïa nga haduh ba nga ruh paralok jong nga iwei nongkyndong shah pynkhana beit nga shu shong beit. Beit lang paralok bad nga. Ynda nga la leh style, ki ong kein, wat ju leh style mo ban leit shangkai bad ngi. Kim ju khot, nga ïaid marwei jingïaid lynti ka jong nga. Ta ka daw, hato phi la ju ïaid lynti kumba ïaid lynti ma nga? Tang tharai. Ta ka daw ha kaba phi ïaid lynti kum kine ki jingïaid lynti, wat ju complain ïa U Blei. Bad don kiba kham ïaid palat ban ïa phi. Don kiba kham ïaid palat ha ka jingïaid lynti ka jong phi. Ta ka daw, kaei kaba nga ong ïa phi, shakri bha ïa U Blei. Shakri bha ïa U Blei. Shakri bha ïa U Blei ha ka jingim jong phi. La ïoh ne lam ïoh, ngin leh kumno? Ngin shakri beit. Dei ne em? La ïoh ne ym ïoh ngin shakri beit. Namar bun ki Khristan mynta ki shakri U Blei tang lada ïoh. Kynmaw. Nangne shakhmat uwei pa uwei u Khristan u Mynsiem Bakhuid jong U Blei u ong ba yn pynïaid ïa phi ha ka ding ba yn test ïa phi. Yn pynïaid ïa phi ha ka ding ba yn test ïa phi. Kynmaw, wat kynthih noh. Namar phi kynthih te ïa ka ksiar, phi kynthih noh na kato kaba, lada ka ksiar ka kynthih noh na kato ka ding te kan ym ïoh ïa ka jingjanai. Amen. Uwei pa uwei Khristan un ym lait ban lait na kane ka jingïaid kaba ki synran jong U Jisu Khrist mynshuwa ki ïaid. Kum u Khristan ba shisha, ym ong u Khristan uba shu leh mynleh. Te tang kane ka kaei kaba nga ong ïa phi, nga ïam ha khmat jong U Blei. Lada ngam ïam ha khmat jong u, hano ngan ïam? Hano ngan ïam? Namar ba U Blei u ong kumno? U Blei u ju jubab kloi bha ïa kiba ïam bha. Amen. La hi leng ba shapoh te fight beit seh. It's okay. Amen. Bun ki briew ki pynïap na la jong Bablei ba na shapoh. Kam don shuh kata kaei ka faith na shapoh. Shisien ba kata kaba inner ka jong ngi ka dang don ka jingkhlaiñ kaba na shapoh, ngin fight wat ïa ki lum wah ki lum san, ka wat ïa ka jingïap ruh ngi lah ban fight. Amen. Ki celebrities ki pynïap na la jong namar balei? Ba kim don kaba na shapoh. U don uwei ban pynshai bor. Amen. Te kaei kaba nga ong ïa phi, jan sha jan jong U Blei. Ban hikai ïa phi kiei kiei kiba mano mano ki lah ban hikai. Tang kane khublei shibun, khublei ka jingsuk, khublei phi ba to long ruh ka jingkhublei. Khamtam sha kito kiba pat tip ba U Jisu Khrist u long U Trai. Amen.